Ti hani pinyo bau ni perlok chonga lasen ya kani ga PM Kisan Yojana registration from.apps. Jahag jing sha ni perlok umsem lasen hi dana die. Ndrei lakum install hi kumcu kumbange kumbau sen matai ngi lada don basen ngi wanam install nomor ni perlok ru la install te kani la sen hi sha bun ki bliu la sen support ki WhatsApp group la sen support ki Syaki beriu kum tu berper kini la shusen hi te la long la syahat no ke WhatsApp la shuban pli te la shusen hi ke syaba kamon te ngash korpat ip ba pinom ya install kini apps kini gede barbor ba kini ki WhatsApp kini ki scammer ki chu le namba kini ki WhatsApp apps mo kini gede ki scam te kendiat pintip balai ba pim dei ban install ya new apps nomor ba uni dei virus u app file dei dokumen kani kam dei ka form uni kam dei ka PDF kani kam dei ka website link dei gitu ki beriu ki ba persyang ban send ya pi ya kani ka apps ban install ha ka mobile jong pi te nomor ba ka government hi kanom send lagi apps hapo ka WhatsApp jong pi tetapi dia bantip ha ti kani balai baki le kamni kani dei tang nomor baki kwa ban sutrik ya pi skwa ban penbi ya pi nomor ba balai marki penon kam da kini ki kerteng ki ba la ban sak niak mo marum kani PM Kisan Yojana kani ka skim jong inong rep te ban sutrik ya pi ha ka kerteng jong ni ka skim hak kerteng coka Aadhaar tentang hak kerteng coka pan card update bank KYC electric bill te kena baki beriu kin syania mat baki beriu kin install te yakani la cu code ru kata ka social engineering fraud te hadin bapila install kini ki apps te kini ki hacker sya nong secretly nong syabari kila ban puli ya ka SMS jong pi ya ke OTP message jong pi kila ban puli ya ke WhatsApp message jong pi kila ban access ya ke kontak jong pi kila ban access kontak jong pi hacker komba kila ban penon kam ya kini nombor phone ki badon apo ka phone jong pi ti kila ban send ru ke kecu kini ke file sya kitu bar khot ki group sya ki WhatsApp group sya ki paralog jong pi bar hacker por ba pi kalek kumni kemud ma piru pimla syu ban pen terekam ya kani ka WhatsApp jong pi te kila ban le ka record ya ka screen recorder ha ka mobile jong pi kila ban control ka phone jong pi kila ban tu no ya UPI ne ka bang ke ba pi sibu mata pi install kini ki digital mata ki don kini ki digital bank mo te kila ban send ru kini ki chu ki apps apo ki kontak ki badon ha ka mobile jong pi automatically ma claim kanu ka tip na pi te teng ru don ba ha ka WhatsApp jong pi POE ba ka tho your security code change ha ba POE kini te kemud don AI silen jong ka te ha ka ba ki wei la sim ni ki scammer ki try ban access ya ka WhatsApp jong pi na ka wei pat ka device nak bay pat ka komputer nak bay pat ka mobile phone chuki ti kani ka ka big warning nak ta ka chongpi da don ku mano ba sen wini ki apps ngam ha nam download te ka government hi kanom le akani ka kom kenom sen ye pi da ka app ndrai ba pin tip company sebagai dia PM Kisan ti pilek be hapo pmkisan.gov.in kani ka official website ka pila ban puli ke description ki pila ban page iki ba ka batang tu te pila ke ru kam da don chingma dei ba pin shu download iki apps ki ba mano la sen ye pi te sngo ba nam le ta ke ka ba pi dei ban le apa pi kini ki apps te ka wei hi pi dei ban nom download banom klik hiru ya ka te delete season don ya ka apps ke bagisan
Nani pila ban blok ru yo nombar lada dai mano ba pim syam la itu blok no iki lada shupi dai ba ubri bala itu rupa da si kato ru kibri gla shus sha hak no ka WhatsApp choki glasen kelumar shupi la sen automatically dari kitu ki scammer te shu delete na iki te kabai ka rule ka ba don kam ha na kam ta chong phi ada don menu ba sen ni phi ka apps ha ka WhatsApp thì cái này gọi là đây 6% cái này scam này virus ada phim xem là itu ya kita gibiru thì tersong haban dawat cimut bah sebaban pin klik plumari gini apps thì ta kini hi ki cing pesutu nagaleng keconga thì là phi sngo ba ka phi ở chúng tôi song haban subscribe khang mangar ngan la ban ya chpra lesibun